La, kumne hi la wan. Ka kyrteng kumno kumto? Ka kyrteng ka jong nga te ka dei i Manyumpor Lyngdoh Mawnai. Tangba ïa nga te ki ïa shait khot ïa beit da i Jenny. Oh, i shait beit ba sira. Lang ma ban. Khublei. Te kane ka film Kajuk phi shim bynta kum ïa? Ha kane ka film Kajuk te nga shim bynta kum i symbud actress kan. Bad dei ba i Marangbah bad i Jyllaw ki ïa knieh ïa nga kan. Ha ka por ba nga ai lain ïa i Marangbah, oh, i Bah Jyllaw, i Marangbah i mut ba nga ai lain ïa i Marangbah. Te phi sngewtynnat em ba ïoh shim bynta ha kane ka film ryngkat bad Bah Jyllaw, Marangbah, la paw ka ka Meghalaya ka comedy. Nga sngewtynnat shibun eh ban ïoh shim bynta lang bad i Marangbah bad i Bah Jyllaw. Namar ki long kiba comedy bad kiba don bha ïa ka sap ban acting. Te phi sngewkmen em ba ka film Kajuk kaba phi act ma phi la ïa ïew bha, ka hit bha haduh paidbah ki la wan bha ban ai jingkyrshan ïa ka. Hooid, nga sngewkmen shikatdei eh namar ngim poi pyrkhat ba ka film Kajuk kan long kaba ïaid ïew na baroh ki film Khasi. Te haduh lano la pynkut ïa kane ka film Kajuk? Ïa kane ka film Kajuk te nga sngew ba kin pynkut haduh 4 tarik August. Te nga pan jingshisha ïa phi ki paidbah ki bym pat wan peit, te sngewbha ban ïa wan peit ïa kane ka film Kajuk. Ïoh lap ba kut, ïoh lap ba phi babe ba phim ïoh ban wan peit. Khublei shibun.